kublai phi uwe puwe bat hakarkom ka bakarpang ngakwa aban ai kublai ya ki subscribers bar kumju ya ki parabangit baro ki perlok ki badang ya pet thmai ya kanika channel ya ka ba ngipen priang ya ka khobor nakakting jong blai lajan man katayo hakarkom ka bakarpang ngakwa aban priang sobha ya phi uwe puwe hakakateng ka ba thiang tam ka jong ujus kris ubo try Bat rukumju ngakwa aban priang sobha ya kini ki panelist ke jongi ki bala pulut ya kapor ke jongki ban ya dorkat ban ngi ha kani kapor jong kani kalat social media bangin la ban ya slok lang ban ya ajing shai shepi ubi puwe ngidwai bo musim khu jong blai unialam yanga bat yengi lang baro hakum kani kapor ngakwa aban priang sobha ya kini ki panelist ke jongi pastor evangelist Chanamitri nong tudu nangta isa Jonison Mukhim nangta usamla Addison Kapteng bar kumju ya ipasa evangelist Kianmon Lamari khadu isa Nyawbor Lapasam kublai shibun ya ka jingdon ka jongpi bat shwa bangin sedang ya kani ka jingya keren ka jongi ka jingya slok ya kaktin ka jongblai tungin pendam laki kli ha ka jingduai Au blai bukpa jing iba habne ngai ngu yeme ko try ya ka jing iba ka jing isne ka jomi ka jing kurkhu ki baslai ki ba methe ha ka jing im ka jongi ka jing da ka jing ker ka jongme bar kum jo try kal persam sim ka ba menang ai hangi bar ka jing kerman lang ba just kris po try au blai bukpa ngada dwai to lor kat ban ngi wi puwe kini kinong ishimanta kinong snap kum jo to ai bo musim khu chime un pendap un hikai pa un ai yangi ro ya kajing start do ma pa try kilat ki pop ki bang pisosi ya me na ba kini bro ngi doai ngi pan leng ba ka kateng ka jong Jesus bo try amen hakar kom ka bakarpang na don kumba arphui tili ki jingkli ki ba ngakwa aban kli ya kini kinung ishimta ka jingkli ka ban kong ngakwa aban kli ya I pasa evangelist sing tudu kajing kali ka bankong ka bangakwa man kali kalong ka kajing kolar baningkong ya o nosus pa ka balabu jikamaw ha ka Bible Kublai shibon ya pi kinong yalam ki bala pediang yang asya kani ka program ka jong pi barang ha kublai ru ya ki para nong ya shimbenta kani ka program menta ka kanti Hakarukom bakarpang ai kublai pi ki prabangai baki prolog ki basngap bar ki bape ya kane ka program ka jongi ka jingkli ka palayo ha kane ka por ka long kumne ka ka jingkular banengkong ya unong siuspa ka balabu jingkemau ha ka Bible kublai shibun ya kane ka jingkli ini poi sya ka jubab ka bangadon ban ai happy ka long ka bangila ban syam hi na ka Bible Genesis kalnong kaba lai ka dokot kaba katsan ka ayingi ya kani ka juba ngan pule ka ongkum ne bat ya ka jing shunru ngan bu hapdeng jongme bat kata ka briu bat hapdeng usembai jongme bat usembai jongka un penluet ya ka klik jongme bat me men penluet ya ka kandong jat jongu bun ki kristan ani bun ki parabriu ki bapule kini ki dekat ki dam perkhat bakane ke dei ke jing ya shon ka ba ublei ubu hapadeng upseng bat ubenrio hanre ladangi pule benia ya kane ke dekat ka kran shipang ka jingkular ka jong ublei hau adam ba ka bakin sapa nane ba ublei un sapa ya unong siuspa uban kha nakabriu bangithe ba ba ya Jesus Christ lakha nakabriu ka thei sorti ka Mary bat usoitan haba ulatip ya kani ka plan ka jong ublei bon sapa ya kun jong u Jesus Christ ban pelat ya ngi kibala hap syakapok song tenat ya kani bat ula persyang la bon sin ban pen pulam ya kani ka plan ka jong ublei nado ka po ba ka Mary kala pun ya Jesus Christ nia iba ka dan ka jing thut hakibubun ki bentah bat hakapo ba Jesus Christ
ula sedang ban tre ya ka kam ka jong u hadin ba ula duai sau pos ngi bat sau homet usai dan uwan ban pensyoi ya u Jesus Christ but hakajing tre kam ka jong u Jesus Christ usai dan punan kami ki briu wan wat daw wat tong ya u Jesus Christ khnang ba on yo ban penyap ya u Jesus Christ padu soitan ulala ban job nani ban penan kam ya kini ki benriu nani ki briu ban ngio ing pulih ka Bible ba ya u Jesus Christ la sa nar pernah hakajing sa nar pernah ya u Jesus Christ usaitan uperkhat ba ulah yo ya ka jing job han ring yangu yo ble ba haden lai sengi jong ka jing yap ka jong u Jesus Christ ulah mi pat biang pada haden ka jing mi pat jong u la penlawet shisha ya ka khli ka jong usaitan jong usaitan bat usaitan naduk ka po ba u Jesus Christ ula mi pat uthep ba ka po jong u kala langkot bat uisi bat usun ba ya ki khon ki jong ublai bat iki nong bot ki jong u Jesus Christ de kani ka de ka khot ka baneng kong ka bu jing ka mau ha ka Bible ka mau ya kani Genesis lai khatsan kublai shibon pastor sinang tudu na kamta katuka jubab ka basngo tanat hoy kalong ka jing shisha hadin ba ubriu ulahap syakapop ublay uba dab da ka jing e ba ka jing isnay ulong ublay uba thaulat na kamanta jungi ubai puai kalong ba uwat ya kalat kumno ban penem ya ukun benrio hakum kani kapor uai ya ka khobor ka babha ka bangiong hakti nowe ka good news ka balong ka khobor ka baningkong kaba laai sha ukun benrio but hakani kapor ngakwa ban phai sha is Jonison mukhem ka jingkli ka pangakwa ban kli ye i kalong ki ki ka tu ka ni ke jingi thu lupa ha ka ba yadei bat ujisu bat ki kam jong u ki ba orlong Hublay shibon pastor yekani ka jingkli ke chongpi bong ki katuk ni ke jingi thu lompa ha ka ba yadei bat ujisu bat ki kam jong u ki ba la orlong ki don katuk ni ka jing tho shpang ujisu bat la orlong yekani ha ka testament ka ba thamai bat manta ngin ya pet katuk ni ngin ya pet wa na ka kitab Genesis kalmang ka balai dikhot ka ba khatsan hang ni ublay wong bangan bo ka jing shun ha padang jong me bat ka ta ka brio ka bur ka padang musaitan bat ka im ha padang musambay jong me bat usambay jong ka ta ka brio bat long ru usambay jong ta ka brio un penluwet ya ka kle jong me bat me men penluwet ya ka khong long jat jong bat hang nu la orlong ya ka ne ladang pet na u Galatian kalnang basal dikot ka basal hang ne long ba na la poy ta ka por ba u blay la pai lo kun bala kha na ka briu yo bala kha hapo ka hukum but ladang pet ka jing im ka jong jisu habala sha sa nir pna yung jisu u jisu ula penluwet yaka kle gejong usaitan baladang pule ho Matias kalong ko banang kong tater usambai hi gejong kane ka breu uday u jisu baru jisu habau kiu halor ding pna u penluwet yaka kle gejong usaitan bau u ding pna yu pen i yaka jing job gejong jisu halor jong usaitan but ladangi Pedro how maika kalong ka basan dikot ka baar ba umaika yathu ba yu jisu un kha ha Bethlehem ba but undeiru unong senchar jong ki hun Israel but kanikala urlong how Matthias kalong ka baar dai pule kalong ka baar dikot ka banangkong ba yu jisu lakha ha Bethlehem Judea Shuru ladang ipet hak kitab Isaiah kanlang basan pulai Isaiah utho yakini kentin kaba
kaba la urlong haga jing im ka jong Jisu hinyau spa snam shwa bo Jisu un kha wai sia ula tho ba la ongru hagan ka jing tho chu how Isaiah kalang ba sunfly bong bangim don ka jing itnat ha but ula wan jing ne perthei but ki briu kila kan pat but ki briu kila nyau ben ya ula ba ya ka jing khuslai ka jongi but ula kit ya ka jing ngosi ka jongi hendrengi la ken ben ba ya ula penmong da ki da ublay but ha ka jing sha u Jisu ula mong bala sha shoy namar ka jing rengkang jongi ya ka pop te keni ka jing tho ka jong Isaiah ka urlong haga ching im ka jong u Jisu haga por ba ki sho e u Jisu ba ki sa e u how ding pna khudai shibon sa je mukhem na ka banta ka tu ka jubab ka ba sotnat ka ba phil ai hoi habangi pha sha ka ting ka jong blai ki dan ta ki spa tli ki jingi thulpa ki bakran shapang ki kam ki ba u Jisu un sale bad ye kita baro la pendap kawai harin kawai bad dei halor kani ka norem ba ki babun ki jiu ki babun ki bamnget yo blai ki sedang man priang ye ka Bible ki sedang man priang ye Jesus Christ namar ye ka ka bala da bia thulpa shapang kalawai kala thai la pendap ye ki kawai harin kawai bad hakani kapor ngakwa aban phai sha usamla arison kapteng ka jingkli ka bangakwa aban kli shapi kalong da kumno bayangi 8M aku beli ram tang tegi jengkeli ke bala dep keli hanga kane jengkeli ka la dep ai ka ong dakum no bayangi la pindem ka ong no da humno bayangi la pindem hane ka ong ba pin I ha usikel ka nang ka ba khat ka ba arpu bai nganam pet philaban pet him ha ka usikel ka nang ka ba khat ka ba arpu ka ong ba unang pop ula man phana na klenti jang tang ra uphana na klenti baman ki jang bat sumare ke an ki jang blai tang kata he la ka ba ula banyo yang ni pen bat ka ba om yap ana ta kam sim jang kan om yap tang ra phana na klenti bamang ta kamot balada sumare ke an ki hukum ki jang blai la om ker na ki hukum ki jang blai tang ta he la ba ula banyo la na ta ha ka yunus mata hakna ka banakang ka dekat ka ba arp khandai ka ang ba hakmi ba ukrong bat ujang ublai ubaba na ubaket na ikipap jang ka terthai kata kamu kalang balada unu uba ngai na uba phana na kintik ba man ang ba ublai Jisu ukit no ya ikipap hijang ki nata haki kam jang ki apostol kal nang ka basaw ka dekat ka ba khadar don pat da ka wei ka bala dan menuru hak pertai ke bala ban sat ikpap jingi lane bala berkit na ikpap jingi handai la amba dai tang uji sukresi la amba dai tang uji sukresi ke bangila benyo ya ke jeput nim handai kalat jang jeput nim golong batang la da ni kinang pap ngin phana na ikpap lane na kelenti ke man jingi ba ngi semari ke an ke hukum ya ke hukum jang blai mar badai tang kurang berat lane ubadai uji sukres ubala berkit na ikpap jingi badai tang uhi bangila benyo ya jeput nim om da kue pat de ke bangila benyo ya kelat jong pem nel ang ba de tang kine ke berkhat ya ka ba tang ha uji sukresi ya bangi kinang pop ngila benyo ya jong kemen ngila benyo ya jong pem ya ka ba kam sim jingi kan am yap to ble unang kublai shibon Adison kapteng na kamta katu ka jubab ka ba sotnat ka ba phil ai ho yangi 8M de tang lomba kasnam ko jong Jesus Christ de tang ka jinga ka jong blai bar hakani ka pon nga kwa ban kli ka jing kli ya pastor evangelist khanmon lamari ka jing kli ka banga kwa ban kli shepi kalong na ka banta ka ka jing thmo ba karpang ba Jisu ulawan shaka berthai hakasin ka banikong kublai sibun pastor ba phila ai ngai ne kalat ka mala ban shimanta ha kene ke jengkeli ke bapila ai nga ka ong na ka banta ka ke jing thmu karpang ba Jisu ulawan sha ka perthai ha ka sen ka banengkong
kajing jubab jenga kalong nang ban pendep ya kajing tu lepa kabale tu ha ke kitab Genesis lai khatsan bat ha ke kitab Isaya nyeu khatsau bat kidon cibun ru kilanong kita khat jong ke Bible ki betu lepa sepang kajing wan long bru ko bekerpang ke jong Jesus Christ sakene ke perthai kamat ke baar kalong bau Jisu kwa ban long unong penyesuk jong ke perthai padang ke hok bat ke pop bat padang ke babaha bat ke basniu bat padang ke jing shisha bat ke bom shisha anta kamat ke balai kalong ba Jisu kwa ban kit lane ban shim lane ban ba yeki pop jong ke perthai halor lade ada ke bayap halor ke ding phna Calvary ban suspa yeki bangej bat ke pediang yu kum nong suspa bat unong penim jong ki kebleh sibo Kubleshibun pasor ke lamare na kam tak tu ke jebab ke pasngotanat ke bapilai. Hoi galong ke jingsisha ba ujisu hakasin ke beningkong haba uwan sini ke perthai kalong ba unwat ye ki balaja. Ban penim ya kita kiba lajot kiba laram kiba longkum manga bat mapi. Hoi ulawan banwat ulawan ban penim badda ke jingai ulawan ban suspa ye kita baro. Tihak ni kapor ngakwa ban kli ka jingkli ya isa nyawbor lapasam ka jingkli ka longkum ni menu la seng nong rem ya ka jingtmu jong ka jing penem Blesibun ya kena ke jingkli ban jubab teng nyepai na ka keting jong oblai ba ngadon atli ki khot Bible banya samat pihak kena ke jingkli tengi pai na khot Bible ke benangkong sya sithi Petrus nengkong Petrus kal nang benangkong khot ba khat khandai ban alpho Henry de Gisna makodor kum ka jong ukun lang brod baklem pop or baklem tho bria ka jong ukris ken ya ubala thmu lupa nadu bompat seng nongrim ya ka perthai Henry la pun mi pat ya u hakine ki ya ki ba khadu nagwata jong phi nadu meno la seng nongrim ya ka jing penim ya ubala thmu lupa nadu bompat seng nongrim ya ka na ka perthai tak ada jing jubab nak kena ke khot Bible ya ke bangili sngau mentang impe sakawe ke khot Bible sa kitab jing pinpau kal nong ba khat lai ke khot ke banyo bat phra ke ba ongkum ne bal ai bor ha u banyele thama bat kita kiriu khoi bat ban job no yaki bal ai hu ya ke bor senchar halor ka jai bat upai lang bat ke thele bat ke kinja ban riu bara te kita baro ki ba shang halor ka khandau ki nyamane dam ya u kiba ki kerteng jong ki omshem la tho ha ke kitab jing em jong uta ukhon lang brod ya ubala penyap la mendang long ka perthai ya ubala penyap na mendang long kana ka perthai kane gre ka jing e ka ba kraw ya ka ba ubleu la dan an ai happy ba ngai iwe pi we hato kam dei ya u noy thulu pa Jeremia ya ka ba ubleu la ong yu habang empat pelong ya me hak kepo ngala itu ya me ublai u itu ya pi ba jenga iwe pi we nama ta kadau ublai kwa on penim yangi kublai sibon Kubleshibun sa nyobo lapsam na tak tu jubab ka pasngotanat ka bapilai hoi kalong ka jingsisha ya ka ba lasot na ka sithi ka beningkong ka jong Petrus kalonong ka beningkong ka khot ka ba pho ba shwa ban seng no rem ya ka perthai shwa ba ubriu an hap sha ka pop ublei la dep tmu lupa ya ka jing penem lane ula dep seng no rem lupa ya ka jing penem na ka bantai ya baro ti ha ka ni ka por ngakwa man kli sai sini ka jing kli ya I pastor evangelist sinong tudu ka jing kli ka ba ongkum ni hato kadon kapor ka bala bu janai ye ka jingwan baningkong ujisu Sibon ya gane ga jingkli ke bangalayo hatu ka don ka por ka bala bu janai ya ka jingwan banangkong Jisu kata ka de ke jingkli ka jubab ka long hoi ka Bible ka kran shai bhai ya gane ladangi puli ha ka sithi jong pol sakinong kal tia kal nong ka basaw ka khot ru ka basaw ka ongkum ni Henry habala jia ka ya ka babyang ublay ulapha yala ukhun ya ubala kha na ka briu ya ubala kha hapo ka hukum kani ka khot ka kran ba ka por ka babyang
ublei upa ya ukun ujong u balakha nakabriu ban so thu shai ya kani ba ublei udbu ya ka por ka bajanai ya ka jingwan ka jong ukun ujong u hakasen ka banengkong pila ban puli nak kitab Daniel kalau nong ka ba khandai ka khot ka ba arpusan hado arpunyo handai ngan om puli lut ya kini kita khot ngan puli ya ka khot ka ba arpusan ka ongkum ni to tip namar kata ba to sngo tho bana kata ka jingmi no jong kata ka hukum ya ka ban penthamai ban te ya ka Jerusalem ya uta ubala pensle uta us emken kan long hnyau tayo bat riu pho ar tayo on te pat yaka bat kilenti snong bat ki kharai hakipor bajinjar ken kani ka kran chphang bahadin ka jingyo jong ki jiu yaka hukum mante pat yaka Jerusalem kata kan long kata kapor ka ba ukun ublei unwan ka kran chipang kat no ka bu thik ye ki por ka nyeu tayo bat nripu artayo ndai shwa bakan batai chipang kan ne ka nyeu tayo bat nripu artayo ka ko aba pin so thu ba ha ka bible khamtam ha ki benta jong ka kitab kinong ye thu lupa ya ka chisngi la nyeu kumba chisna ha ka kitab jingken khat saw kal nongor khat ka balai pusau bat Ezekiel saw nriu pin yo ya kani ka jingken ba shisngi ka long shisnap pat hang ni ka dekot ka ba arpusan ka jong Daniel ko nong ka bakhandai ka ong ba nyau tayo ba nripu ar tayo kani ka nyau tayo ni hap ban multiply da nyau ka bayeng kat no ha ka sitayo ka long nyau sngi tiladangi puli ingi multiply ya kani nyau ya nyau kalong saupu khandai sngi ka ba thoru saupu khandai snap kani ka dei ka por ka basdang nadu ka basdang bat haduk ka bakut jong ka jing tepat ya ka Jerusalem haus nam saus pa nyeu pho saus pa san phunyo BC shwa kres ki jiu gila yo ya ka degree ne ka hukum na us em jong ka Persia us em Artaxerxes bakin tepat ya kanong ba Jerusalem ba la depan te ya kani kanong ba haus nam saus pa pra shwa ukres pat hadin kata ka kran patru ya kani ka Henry fu ar tayo nadu ka jing pendep no na kata kamut na us nadu us nam saus pa pra bisi ne shwa ukres kan simpor biang ban kaya uji su nene uni ban pensle sehenriu fu ar tayo ban ladangi multiply ia kan ida unyo ngin yo kan no saus pa lai pusau sngi nene snap tiladangi calculate nene kentek ia kan ngin syamba hadin ka bekut jong kan ka sitayo ban ripu ar tayo lakha ia uji su kres sakane ka perthai te kan ka dei ka jing bu janai ka jong ublei sipang ka jingwan ka banangkong ka jong uji su kres kublai shibon pasa na kam tak tu jubab ka basnotnat hoi kalong ka jing shisha kidon shibon ki jing itulpa shapang ka jingwan lombre uji su kres but let's see ladangi yo ya kapor sa shisin ladangi puli ya ka kitab u Daniel kalonong ka bapra bat ka bakhandai kidon ki jing itulpa ki bakran shapang bayau jisu on sa pensle komu ta mesaya bayau jisu on sa napna di hakani por ngakwa ban phaisha isa jemukhem ka jingkli ka bangakwa ban kli ya pi kalong kumni hakapor ba ya ka jingkha yau jisu la penbenan kong ka e ka bala pen pau shaphang ka jingtrei ka jong u Kublai shibon pastor ye kanika jingkli ke jongpi hakapor bakhayu jisu ki ai ki jingpen mana ye ka jingtre jong jisu ladangi pule no Matthias kalong banengkong dekot ke ba arpway but arplai hakapor bakhayu jisu ye ka kerteng ke jong uru
lapan mana banjar kertang yu Jisu naba un pen im yaki breu nakapop kamut bo Jisu udeu nong pen im ban pelait yaki breu nakathwei jong kapop but Joshua de kot ar pulai jong Matius kelang ban kaun korp ar pulai la pha jar kertang rui ya Emmanuel kamut ublei lem bat ngi kajumut jong kane ba ublei undon rekat lem bat ngi tat hadu ka bawai no kane ka perthai but Jisu hi shwabon le chibnang Ukraine ye kane kentin haki sanran ga jong na ka gospel Matius kalong ba aropra khat ka ba khat prabat arpo long ba kabor baro kabadon habneng bat hab kendo la aya nga bat hakmi nga ngandor kat lambat me tat hadu ka bawai no joni pathe ni ne baka kam go jong Jisu kelaman pelait yang ni naga thwe jong ka pop but undon rangkat lambat ngi tat hadu ka bawai no ni pathe kene ka de ka jing penmana ya ka jing tre go jong Jisu ha ka por ba khai Jisu ko deshbon Kubleshibon sa jimukhem na kaptak tu jubab kapasnotanat di hakane kapor nga kwa ban kli ka jingkli ya I Addison kapateng ke ka ba ki jingtho ba khu ki pen pau shapha o Jisu hashwa ba on kha na kabrio kha hapo ka hukum kani galong ka jingkli na kapta jopi to ngai play nam ta to kajing kili ke bala ada play hanga ka kom ne ka ka ba kijing tho ba khut ke pen pau phang Jisu hashwa ba on kha na ka breu kha po ka hukum baka kum ne kajing kili pet nakikalatia na nang ka basa ka khat ka ba ka sa ang ma kha na ka breu kha po ka hukum ka ne kijing mot tang pet na ka yotnes nang ka ba nang kang khat ka ba nang kang hadu lai ka ong no hak ba men nang kang uladan uktian bat uta uktian uladan bat ublai bat uta uktian ulalong ublai une uladan hak ba men nang kang bat ublai da ulalong ke baro ba klema u om sim lalong ka ru ka ba lalong hne ngis thu ba Jisu Christ ulong uta uktian uladan bat ublai ka ngis thu ba Jisu dan bat ublai nadu ba men nang kang long ma klema u ke baro khat ke nam long ta kamut ba ngis thu ba nada klem Jisu ni tips kan ba kita hindu singi ke bala thau ya ubreu na ke bala thau ke berkhuluk singi man kang haduk singi ban reu kan omlong tekta kam kolong ba da Jisu ke berkhat kila malong pa khat ba khasa ang ma ta tien ulalong ukun jado tekta kamut ulang ma ta tien ulalong ukun jado ta kamut bang tips kan badai Jisu ubalalong ukun jado bat ubala sangsa hapreng jengi long ma ni kan jeng uru bat taki farisi ru nakon ba pra hinsem nakon ba pra ka khot ka ba sampo riu du sampo pra ang ba Jisu ulapen phang u Abraham ulaong ba wat yo Abraham pasim lakha nga ngalalong naru swa ka u kata kamut kapau ba Jisu hui uladan bat ublai naru kapar ba ublai ula pelong ini ke berkhat haneru ngila iru ba harkat balai nakon ba nakong jong yones ni iba ba ong ma khem u Jisu ke ru baro kinom la banlong hane ka kane pen pa ba kane ka de jolong do ya ba ya u Jisu lakha na ka breu ba lakha na po hapo ka hukum ta kamut balong ba lakha na ka hukum ki jong blai na ki an ki jong blai ba lakha na ka breu lo ong ba ulalong uta u bat ublai na ba menokang bar ulah tahu eke haba perblai utahu eke berkhat udisuru udanlang neruswa jong Abraham kumangitip na witness kanang pra basan perjo urusan pra natangi iru baya u disu ulawan barlang do ba yu lakha syak perthai haprang jengi long badai kene kahajung long pajong disu hak jolong do bar hak jolong ke ba kenca beli ke jong tu beli untuk beli un fakui Kubleshibon Addison na kaptak tu jebab kapas ngop tanam
Ti hak ni kapur ngakwa ban pha sha I pastor evangelist ke lamari. Ka jingkli ka bang kwa ban kli shapi kalong. Ka ka jinglong ka ba ujisu ula shim haba ulawan sha kani ka perthai. Boleh sibun pastor, bapila ai nga ya kene ke jingkeli sepang. Ke ke jinglong ke bau Jisu la shim haba lawan sha kene ke perthai. Ke jing jubab janga kalong kat kum ke gospel Matius kelenong ke benengkong rekhot ke bakat parah doa pulai bau Jisu la shim ke jinglong kum upreu. Bat ya u lekhot nong hikai babha unong yalap unong penkhia bat unong penim nang ta Jisu la shemru ya ke jinglong basngewrit ya ke jinglong babha ke jinglong spoon bat ya ke jingi nabaha haga nengkong gospel Yohanes nengkong Yohanes saupra kabaang naba ublay ulang kajing kene gede kajing lang kaba Jesus Christ ula shim kumu breu kadau masla jang nek pertai bless you Kublai shibun paso ke lamari na kapta katu jubab ka ba sontanat ka ba phil ai hoi kalong ka jing shisha ba ujisu haka jinglong do ulawan sha ne ka perthai par ula shim yakata ka banta ban long do long snam namar ba uhab ban ya lengba ya ka jingjinjar ka ba ukhun bandri uyai namar ba uhab ban ya lengba ya ka jingthan ya ka jingsliang ya ka jingsusi ya ka jing ya ka jingjinjar ba ka ba ukhun bandri ha ka perthai pop umat lem kumta unumla ban sothu ya kata ka bor ka jingdon kam ka jingpenem ka ba ukhun bandri udon kam di hak ni ka por ngakwa ban kli ka jingkli ya isa nyobor lapasam ka jingkli ka ba ong kumni kumno ujisu penithu yaladi haba udon ba ubandrio Blai sibon ya kene kecing keli tungi pe ye kecing jubab na ka keting kejong blai ban ga don light li kid khot bible ban ye sam bat phi ka beneng kong nye phai sha ka gospel jong Matthias kol nang ba at phra ka khot ka ba shipho ka ba ong kum ne andau jisu anda kum tau jisu la ong haki to whatsapp ting to khele no te thu haki para jonga ba kin le no sha gelelea hang taru kinyi I yanga haning siam ba jisu khot ye ki para jong nye pe sa ko we khot bible Yohanes gospel Yohanes kol nang ba arpho ka khot ka ba khat nyam ka ba ong kum ne jisu la ong haka wat kta yanga namar ngampat lek kiu shalo khwa henry to khele no shaki para jonga ba to ong haki ngan sa lek kiu shau khpa jonga wat khpa jong phi wat ublei jonga wat ublei jong phi kane kade ke jing ik ka ba khrau ka ba ublei la ayangi ba ukpa jong Jesus Christ ude ukpa jongi namar ujisu khot yangi ki para ke jong bat ngilong hamman ya Jesus Christ kane ke jing ik ka ba khrau mengila ban khot ya ublei ukpa jongi kuma ujisu khot ya u bat ngilong hane kumara tho akting ke jong ublei nantang ni pe sa goe ke khot bible ka ba na kishtiu hebrew ka long ba ar ka khot ba khat wei ka ba ong kum ne namar uta oba penkentang ru bat ki ya ki bala penkentang ki long baro na uwei ke namar kata kadau sngal rai man khot para yangi jisu sngal rai man khot ingi ki para gi jong u bat ngimne ban sngal rai man khot ya Jesus Christ man u jongi namar ma u la khot ingi ki para gi jong ukpa jong Jesus Christ ude ukpa jongi ublei ubahabne sngal an pulei pi kana ko we gi jing tho na ka shakri ke jong ublei na ka kot ke jing thrang jong ki arta ka sla ka ba khat khandai na ka kot khasi bat ka sla ka ba arposan na ka kot pharang ya English ka ba ong kum ne da ke jing imbat jing yap jong u Chris ulala ban pendep palat ban ya ka ba pendapat ya ke jing jot bala walam da ka pok ha u Chris la penya so yang i kham jan sha ublei
banyak kaba ngilong lada ngim syam lahap no. Hakaba shim ya gejinglong jongi unong pen la penya sok ya lada sya kajai pen riu dakaba kajingte ya kaba onom pendekut lano ro sengatanan dai sengap syusyu kumno kaong leng baki arta bom jukut la penya sok ya bat ngi leng baki arta bom jukut la penya sok ya bat ngi ngai skam pis ngau thu ya kan gejing jubau bleng khuingi we piwai amen. Kublai shibon sa nyobor na kamta tu jebab ka pasngotanan te hak ni kapor nga kwa man keli ka jingkeli ya ipasa evangelist sinong tudu ka ka jingbu jikma ka bala ino aha ka bayadei bar ka jingim bat kikam o jisu ka jingkeli ka mangalayo ka long ka ki jingbu jingkemau ki bala no hakabayade bat ka jingim bat ka kam uji su ngan ambon kiten su ngan penlengkot ya ka jubab ka jonga kumbo ong parang ngan su summarize ya ka jingim bat ka kam ka jong uji Christ ya ka bangila ban syam hi na ka Bible na ki kam ki apostol kal nang ka bashipho ka khat ka balai phu phra ngan pule ya kani kan long ka jubab ya kani ka jingkeli syapang uji su uban na Nazareth kumno ba ublay ula pensle ya uda umensem bakwet badda kabor ubala yai keleng uda le babaha bat uda pengkhia ya kita baro kibala ban shitom da usoitan naba ublay ulong rengkat badu kene gede jingem bat ka kam ka jong uji su kabala bu jing kemau bat kebala eno syanga bat syapi kublai shibon paso na kamta tu jebab ka pasngotanat ka pilai te hak ni kapor nga kwa ban phai sha isa Jonison Mukim ka jingkli ka bang kwa ban kli shapi kalong ka ka bangila ban ong shaphang ka jingim bajanai jong ujisu Kublai shibon pasar ya ka jingkli ka ba pikli ka ong kay ka bangila ban ong syapang ka jingim bajanai jong ujisu oi ujisu uwan sini pertai ban long briu haka jing long briu ka jong la syapan shoy ru ya kumbalap syapan shoy yangi but rei syam langop syakapop namar ujisu judon por ban le pop but rei upenlut ya kipor ke jong ban le ya kamon ke jong ble laring pule hak kitab Psalms kan mang basal po dekat ke bapra hani ong ngasmo bha ban le ya kamon jong me au ble jonga bat ka hukum jong me ka don ha ka don nut jonga ujisu usngo bha ban le ya kamon ke jong ble ko bong pi judon por ban le pop ban pelut ya por ke jong hak ke bam pensai so but shushu hanikong Petros kan long ba art khat ka art fly or art fly kong ba syam dan le pop ba don ka jing arsap ha ka sentur ke jong la syakran ben yu ban rai jukran ben kelyang la syak shitom ban rai ju berngam Hendrai ula ju aitino hauta babishar hok. Kene kedai ke jinglong jong ujisu. But kene ke panlong pan ya ujisu ban im ke im ke bajanai kublai shibon sa Jonison na kamta katu jubab ka pasngotanat hoi ka jingim ka bajanai ka jong ujisu kadai kani ya ka ba syam lahap hakijing penshoy boro uyai job yaki kawai harin kawai ka jingim ka bajanai ka jong kadai kani ka balong kanongrem ka baklan ka ba ulalong unuksa na ka menta jongi ubipuai hoot ulalong ru utau babedor ya ka ban penem yanga bad yang hilang baro ti hak ni kapor nga kwa man kli ka jingkli ya usamla Addison Captain hatung ya kendu ki jing penshoy ki ba ujusu syam laya kendu Mak ben ham tak pergi jingkeli ke balak dap keli hanga
ka ong kumne hato ngi sham ye ki jing pensai ke ba udisu umsumlai sham hato ngi ya sham ye ke jing pensai ke ba udisu umsumlai sham hak je mu u kadai kene ka jing kli ke ba ngi biru ngi dan ngi ju modor ba udisu umsumlai kendu ya kena pensai hak je mu na ngi ngimsumlai sham na ngi chimlai kendu ya ki jing pensai ke ba udisu u sham hana to ne pet ka ai ba tho ha ka hebru na ka sa khat ka ba kharsam ka ang no na marngam dan urang ba lang do ubam la ban na snowlam jatot jingi hana ya ba la pet pensai ha ke ke baro sriam ngi hana kram pa ta ka ngi kapa ba ya u disu la uyo ya ki jing pensai ko mangir ngi yo la dai dai ha ka bam gadi ha ko pesam haka ala haka ka kan thai sane satai le hagira ki kamsnyo iba u setan bu nam tang im jingi kare kaneru keju je persai ke ba u disu u sham ha ke jing im u nginde bar stu bakla ya kane nginde ban ba nomor ba ude ublai nomor ba ude ubriu de umyo su yang je persai de ma ta ka u job yang je persai le em takum kan ke hebru kan nam ka basar ka ba kharsam ya ka bangi kum se benda ya ka bangi kum ke se benda nginget ba ya ka hebru la tho da upal tho ba wang ba u disuru u ya kendu dan u sham ya ki jeng kendu ha ka jeng u ya ta ki jeng persai ya ka ba u setan ubu kalong sidiam tek kuma ngingat mengiru kuma mengiru ni sham ya ki jeng kendu malak singi ha ka jeng jengi kum ju uru u disu u ya kendu u sham ya ki jeng persai handai nama ba handai da ka bor ka jong ublai da ka bor ka jing ai ka jong u da ka jing ini skam jong u ha ublai ula banjab ye kini ke mesai baro to ublai ula ka Kulbeshibon arison na kamta katugo jubab ka ba smoptanat ka ba phil ai hoi kalong ka jing shisha ki jing bun shoy ki bang ngi kandu ujisu uya kandu ki jing bun shoy ki ba ujisu uya kandu ngiru ngi kandu bar ka ba smoptanat kalong ba ujisu uya job ye kita bat ka ka banga kwa ban ong ba ka jing job ka jong ujisu bat ka jing ya lang ba ka jong ujisu kumba ngi ngila ya lang ba ha ka jing bishoy ki babun kalong ba ulong uba bedor na ka bantaban penim yanga yepi maso thu ye ka jing e jongi ubai puai ukun man riu ba ha ka ne ka prthai pop te ha ka ne ka por nga kwa ban kli ka jingkli e pastor evangelist khanmon lamari ka jingkli ka ba ong kumni pastor wat lada ulong uba klampop penban ka ka ba ujisu uhab bansha ha ka dipna Blesibon pastor ya kene ka wepat ke jingkeli ka ba phil nga ka ba ong wat lada ulong uba klempop penban ka ka ba ujisu uhab bansha ha ka dipna ka jubab ka jonga ka long kat kum ka bible ka bangisyam ha ka gospel we honest khat khandai ka nang ka khar ban kong tu khan riu ba yau jisu la sho la sempat la pen phong halor ka kle jong da ka pan singet sia ki breu ki la thabi uru ki la kran ben ki la kran kho yu henry ka ba sngal tenan ka long ba jisu ukur pa tiu pa jong da ka ba ko pa tamab yaki naba kimtip ka bakilale o galong ka pasngatanat hadu kata ba Jesus Christ wat lada ki benji kenna ki penyap yu ndre penban ka jing e ka jang ble kalong ka bayar hadu kata ko bless you Kulbeshibon paso na kamanta ka jingkli ka bangala akli phil ai ka jubab ka ba smoptanat hoi kalong ka jing sha ujisu ubalawan longdo long snam sha ka ne ka prthai uba klampop penban ukio halor ka dipna ka daw bo ule ya kani ka de ka jing thmu ka plan ka jong uble bokpa bar kumju kini kilai ha ka jing long blai ban pen em yo khon ban rio ujisu lakio halor ka dipna na ka banta ban pen em yanga yipi ulong unong ba jamin unong pelan unong suspa ojonga japi te ha ka ne ka por nga kwa ban kli ka jingkli ya isa nyobor la pasam ka jingkli ka balong kumni ka ka jingnon kam na ka banta jangi hakini kisngi shaphang ka jingshisha ba ujisu
Shem la le pop. Blai Shibon ya kena kecing keli. Tangi pe kecing jubam nak keting kejong oblai. Ngadan atli kit khot Bible yang ban samat pi. Pas ngapa record iki kena wa philap ban pule ki dalai kejong ki khmat kejong pi. Kat khot Bible ke benengkong ni phai sai ki nong rom ko nong ba san kat khot ba khat phra bat kat khandai. Kumta kat kumba da kawe kejing rengkang kata kejing kut jing bisa lawan hap hai ki ben riu baro ya kan pen rem. Kumta ro da kawe kejing le hok kata kejing ai kala jia hai ki ben riu baro sya kejing pengkesan bat kejing im ya baro. Namar kat kumba da kata kejing bam ko ngu jong ta we ubreu la penlong ki ba pop ya kita ki ba bon. Kumta ro da kejing ko ngu ka jong ta we pat on penlong ki ba hok ya ki ba bon. Kene kejing hab kejong Adam, but kejing Job kejong Jesus Christ ya kepop. Adam ulah hab ha kepop, Henry Jesus Christ ulah yang scam. Adam benekong ulah hab, Henry Adam ubaar udah Jesus Christ ulah yang scam. But then kada about Jesus Christ yang scam, macam nale pop, bayar pi bat yang lapen ya Shibon. La pelong kita kikon gujong ublay ba ya Shibon la yo ya kene kejing ai ban yo ya kata ka hok nyepe sakawe ka khot Bible Hebrew kalong ba ar khot ba khat pra ka ba ong kum ne namar ha ka ba ma uhi la sha ha ba la pen shoy yu ula ken banyarap ya kita ki ba la pen shoy uji su la banyarap ya pi bat yanga uji su la ya leng ba ya kene kejing pen shoy Henry Shem la le pop. Kalau kemudian kami ingin berkat yang kena kejing sisya kebau diskus Shem la lepop. Bala dangi pek sya kibreu kilong kebala kibreu kebau lepop. Bak ngimdon kejing kerman. Henry hak ni dia ban pek sya Jesus Christ yang kena kejing sisya. Kanang mengilak ban yo ya kena kejing job pan job ya kepop. Ban pan bon nak Jesus Christ kumbau apostol Paul ong mano ban yarap yang breu bala not kop. They tang Jesus Christ hi bayar yarap yo apostol Paul bat nama takadau they tang Jesus hi bayar yarap epi bat yanga sngam an pulai pi na kana kejing tho jong sekri jong play na kejuk ka kot kejing thrang jong ngerta kasla nambar ka bakhat khandai na khat kasla nambar ka bakhat pra na ka kot khasi bat arpusan na kot English ka bang kumne la le ya u Chris ka badai hok yangi khanang ba on la ban le yangi ka badai hok ya u la penrem yu unang mar kipop jongi hakiba Shem ladon benta bayangi on pengkesan da ka hok jong hakaba Shem ladon benta ula sya ya gejing yap ka balalong ka jongi khanang banginyo pediang ya gejing im ka balong ka jong banginyo pediang ya gejing ka balong ka jong ta bo bleng kur khu ya phi ba inga iwe pi we Kublai Shibon sa nyawo na kapta katu gujubab ka basngot nat hoi kalong ka jing shisha. Ba kajing im ka jong Jesus Christ ulalong unuksa na kamta jonga jong pi ba ngi nginiai phai laki khmat banyai khmi laki khmat tang sha uhi uba janai uba klampom kaparthai ka bangi im ta kidon Shibon gi jing bulshoi henre ha bangi phai sha u ngin light na kini ki ke bro ti hak ni kapor nga kwa man kli ki jing kli ya ipasa evangelist sinong tru ka jing kli ka ba ong kumni kum ka jingmi na ka jingjob jong ya ka pop bat ka jingkenya jong haduk ka nu lai bor ha Jisu Kejingkeli ke bobot ke bangayo kalong kane. Kum kejingmi na kejingjob jong Jisu ya ka pop bat ka jingkenya jong haduk katno la ai bor ha Jisu. Kum ka jingmi na ka jingjob ka jong Jesus Christ ha ka jingyap halor ka deng phana hadu katno la ai bor ha Jisu kata ka deng jingkeli khuble Shibon ya ka ne ka jingkeli ka Bible ka yathu hangi ha ka gospel jong Matthias kalnong ka ba aku phra ka khat ka ba khat phra ka ongkum ne Jisu te uda wan ula kren haki uda ong sengap bahai kini uda ong la ai hanga ka bor baro ha peneng bat ha ka khando daga jingjap ko jong Jesus Christ ya ka pop halor ka ding phna Calvary
Ublay buk paula ai ha u Jesus Christ. Ia kabor paro happening bat hakando. Kublay sibon. Kublai shibun paso na kamta kajubab ka basngotanat ka ba philai nganget ngamdan kam ban bun kitien ban yai ban ya kaju te hakne ka por nga kwa ban kli ka jikli ya isa jonison mukhem ke ei ba kani ka bor kamut yangi Kublai shibun pastor yang ni kecing keli bang kai bagan ni kebor kamut yangi ni baro hing de ki khun ki chong blai but nama ki pop ki chongi la panya klat no yangi bat u blai but kat kum u Matius kanang ba arpo prad khat ka ba pra long baro ka bor ka badon habneng ba khndo la ai u jisu but namar ka ta daw how yonis gospel yonis kanang banengkang dekat ke bakat ar hang ni kong henry kat kiba pediang yu kat kiba pediang lani kiba ngai yu jisu hakito ula ai bor ban long ki kun ublay wala ka pop klapanya klad yang i ublay henry ladangi pediang yu jisu ula ai bor yang i ban long ki kun ki jong blay te kene kade ka bor ka bau mut ba ki ba pediang ho blay kinyok long kinyok khot ki khol ki chong blay shibon kublai shibun sa na kamta ka tujubab ka basngotanat te hakne ka por nga kwa ban kli ka jikli ya usamla Addison kapteng ke ei ka jing sos kham ba ka jing tip shapang ka jing pen em ha u Jesus Christ kawanra shau ei ubangai ha u Kublai ram tak tu kejing keli ke bala dap keli hanga ka angkum na ka kejing smos kham ba kejing tiap chipang kejing pen em ha u disu kres kawan ra sha u bangat hu ka kejing sos kham ha kejing tiap chipang kejing pen em ha u disu kres kawan ra sha u bangat hu tengin pe ma ka kejing sos kham na ka ka pen so sok ingi ha kita ki bangat ha u disu kres lane ha kita ki bangat kejing pen em jong disu kres kawara sekta ki bangat hau tengin pet na ge hebrew hi na kanong ka basar khat ka khat leo ka kata ka thoma namar kata te to ngin wan hajan da kajin slur haka khat kajing bangin yo pedang ya kajing snai bangin yo asam ya kajing ka ban yarap yang hak por ba ran kam na ma to ngin wan sha udisu da kajing slur tengin nam tiang marwan sha udisu te santa ka neru ba khat yang ta kajing walak pap jingi kila buan hadu otak ata ne nama ta kajing ai kajing u ngilap naman sa Jesus Christ barwan jam su barwan su ta kajing slur banyak lamat u bar bangin piang ya kajing i senai ya kajing pap kajing u mata ne bangin yo asam ya kajing ai ka banarap bingi hak par ka kam kade kane kajing sus kam kajing i da ka ba ngi wan sa Jesus da ka bangin piang ya kajing pel im kajing u ke bangi kenduk ha kajing jingi wala ngilong gibru ki badan kajing duna lase ya ka bangi pap malak sini ya ka bangi singaw ka bangi la du bar yang ngomong su mono balak ban yarap hande ka ang ba da ka bangin pediang ya udisu da ka bangin wan jam su da ka jing slur kham ka jing tiang long ba ngila ban ban u ka jing yarap hak par ka bangiran kam kumi haki ai ka par ka bangiran kam la bangiran kam ya ka jing map blay ngi on map habay da kam ya kana ka jing blay ngi un yarap la dengan wan sha udisu kade kane ka jing sus kham jingi kita sus kam kita ke banget hau ya ka ba ublay unyarap ya kita ke badan kam ya ki jingarap be kita ke bangi sus kam ya ka ba la banjarap bingi hak par ke bangidan kam hakalo par ke bangidan kam haba kita kam ya ki eru ki ba hak jingai jingi ba discuss hak jingai jingi ba jilang bro ublay unyarap bingi udisu unyarap bingi khatam ya kita ke banget ya tarjep im hajang u bawan jan su to blay kublai shibun Addison na kamta ka jubab ka basngotanat ya ka jingkli ka bangalalak kli phila ai ya ka jubab ka badai biang ti hakni ka por nga kwa aban kli ka jingkli sa shisin se kala banlong ka jingkli ka bakhadu na ka banta ipasa ki lamari lano on pendap ya ka jingthmu
jong kajing penem. Kebalai sibon pasta, ya kena kawai pat kejing keli kawai pilih henga sa, kawai ang lano an pendep ya kejing temu jong kejing penem. Kaju bab jonga kalau ba andai ya ke gospel sepang Jisu le yalap cha ke perthai baro. Lengba ke Bible ngitip ro. Ba Jisu menta ulong nong ya sai. Na ke penta ki pop jong ke perthai. Bat hangta siji sen pat Jisu Christ un koren ya ketin la pendep. Bat hangta kat kom ketin ke jong play hak kitab jing pen pau ar kel nong khat wei ka ong uta ubom hak ta ai nang le bom hak pat uta uba tingit to nang le tingit han re uta uba hak to nang le hak pat uta uba khoi to nang le khoi kine gidai ki kinten ki bakhadu ko ba Jisu un koren haswab un pankut ya galat jong kejing penem sia ke partai Kublai Shibon, Pastor Evangelist ke lamri na kapta tu jubab ka pas ngop tenat ngangai ngam nerkam syu ban ketien. Tinga kwa ban pha sha isa nyabo la pasam ka jingkli ka bang kwa ma kli shipi kalong. Hangno ujisu udan menta. Kei ka ba udang yele na ka banta jongi. Kublai Shibon ya kena kejing keli kejubab kalong. Anda haba Jisu unwan haka sen arsen kaba Jisu unwan halau o on pendep ya kena kecing temu jong kecing penem tongin nyepet naki atli kid khot Bible ban pensisya ya kena kebanta benengkong nyepet ya nengkong syakin stin nengkong Thessalonian kal nong ba sao kad khot ba khan reu kad khot ba khat nyau pi baro pi tip ya kena kad khot Nabau turai hiun wan hian na beneng bat kecing risada ketin sawau angel rangba bat katuroi ublai bat kita kiba yap ha ukris ken mi pat shwa anda kum tamangi ki badang im ya kibala pensa on rong no ingi lambat ki hakil o ya kiba ya syam ya turai hasun beneng te kum tangi long junam lambat utrai khubor ka basngal tanat ni pe sagawet khot Bible na kitab jing pau kal nong ka ba arpu we kan khot ban kong handuk ka basau sngam on pule na keting ki jong ublai bannya ke bayu sengau na kisentor ke jonga ke ba ongkum ne ban ngali iya ke baneng batmai bat ya ke khendau batmai namar kata ke baneng kong bat kata ke khendau ke baneng kong ke la leino bat ke duriau kam donshu bat ngali iya ke nong ba ke khoi ke Jerusalem batmai ba kada wan here na oblai na baneng ya ke bala kre kum ke nong lei kurim ya ke bala pen ibana khnang ya utunga jongka kerkhot ke balai bat ngali sngau ya ketin ba jam na kata khet kada ong hakmi kata ban ke ublai rengkat bat kibreu bat nishong lem mat ki te maki kinya long ki pai lang jong u bat ublai hi unlong lem mat ki bat unlong ublai jongki meneng le pule ulong ublai jongi ulong pau jongi kerkhot ke basau te ublai nyan no ek jingjau umat baro na ki khmat jongki bat ke jingyam kanam long shu lemne ke jing songsi lemne ke jingyam lemne ke jingpang kanam long shu kita ki ba manshwa ki la leit no ki ba manshwa ki la leit no ki long thamai menta bat hato phikwa ban ye kendu ya Jesus Christ hato phikwa ban yo ya kana ke jing penem phai sha Jesus Christ bat IT ye ke jing imu jong phi sha u bat phinyai bat u khnang ba phila ban don hakalenti ke badai biang ban la ban poi phi sha kata ke beneng ba thamai blen khu yang ni Le Shibon sa nyobo lapsam na kapta katu jubab ka ba snotnat ka ba philai ho nitip kat kum ka jingsha na ka kting ka jonglei ba ujisu udan menta hakajaka kentang tam habneng na ka benta ka kam jong jing penem udang ya sai na ka benta jonga jeng phi hakmat ublei ubokpa ho ngilong ki betlot ngilong kinong pop ki ba kraw Henry uni ujisu menta kum orang ba alengdo udan menta hangte banesat kena bengila manyo ya kajing penem kabajanai hau badau tinga kwa hang ni kapor mansot khnyat na ka ting jong blei ngakwa ban phinia phailang bat nga na kashithi shaki hebru kalonong ka ba hinyo kad khot ka ba
arpusan. Nama kata ula ruban penim jana ye kita ki bawan ha ublei dau ha bau em halakata ya kaban yasa na kabanta jongki keni galong ka ka basotnat bau jisu ula ban penim jana yang yi we ye hak ni kapor nga kwa ban kli ki jingkli ka bakhado ya ipasa evangelist sinong tudu hato jisu tip lano unwan biang hakasin ka baan Kublai shibon ya kani ka jingkali bangangai ba kani ka long ka jingkali ka khado na ka banta ka jonga ka jingkali ka ba sautanat ka ba ong hato jisu utep lanu unwan biang hakasen ka ba ar ngan kali biang ka jingkali yapi kinong sangap hato jisu utep lanu unwan biang hakasen ka ba ar ne ka long tang ublei ba ukpa ubatip ya ka jingwan ka jong Jesu Christ hakasen ka baar sa kani ka perthai kumbala tho ha ka Bible ha ka gospel Matthias kal nang ka baar pusa ko khot ka ba life hunriu ba dia kani ka ju ki jing tho la bu jing ka maru ha ka gospel Marcos kal nang ka ba khalai ka khot ka ba life ar ki content ki ba ongkum ni ngan puli naga gospel Matthias kal nang ka ba ar pho sao ko khot ka ba life hunriu ka ba handrei shapang kata ka singi bar kata ka poru omdon batip lamne ki angel ki beneng handrei tang ukpa jongahi haka jing su thu jonga ka banga puli ya kani ka khot kumba ka Bible ka ong bangi kum ki Kristan kamtam ki Kristan Seventh Day Adventist nginge bahaga por ba uji su uwan sa kani ka porthe ulong shispa person kumba ong parang fully ublay but shispa person fully ubriu bahaga por ka ba Ukraine iya kani ka khot Ukraine hakata ka jing snow briu ko jong haka jing snow briu ko jong hana haka jing so thu hi ka jonga lada ujisu ulong shispa person ublay te kumno ba un omtep lano unwan pat shakane ka perthai nani lano kata ka jingwan biang ka jong u haka sen ka baar bakan long nama ba ka jinglong ka jong ublay hi ka long ba ublay ulang uta ubatip lut ubatip lut omniscient nani all knowing telada ublay ulang ubatip lut kalam artaten ujisu ulang ublay bat utip lano unwan kublay shibon yapi kinong sangap bat to blen kurku da kini kijing kren ne kini kita khot trong ka Bible ki bala aya ka jubab ki katto kan netli kijing kali ki bangala yo kublay shibon yapi baro kublai shibon paso na kabanta kacingkli ka bangalala kli pila ai ka juba ka basong tanat hoi ka long ka jinsha ba shapang ka jingwan asin uji sukris wat uji suhi umshem latip ya kapor ba ka tarik hoi wat ki angel ready tang ublay ubokpa ya kani la kranshai ha ka jing tho ba khoi handai wala ngim tip ya kapor handai kidak kishin ki thu hangi nganget bayagani ka subject ngin se puli ha ka we ka por shapang ka jingwan asin uji sukris kidon shibun ki jingi thulpa ki bay thulpa shapang kidak kishin lano ba un son biang syakani ka perthai te ha kani ka por nga kwa ban ai kublai yakini ki panelist sa shisin kublai shibun ya ka jingdon kat ka jongphi e pastor evangelist chanami 3 nong tudu nangta isa jonison mukhem usamla adison kapteng i pastor evangelist Canman Lamari bar kumjo isa nyawbo la pasam kublai shibun ka por ka jongphi to ai ba ublai un kurkhu yipi bar kumjo to ai ba ublai un kurkhu yipi boro ki porlok ki basnap ya kani ka khobor longba kani ka lat pathai khobor social media ti ha kani ka por bangini puwai ya kani ka jingi koran ka jongi ka jingi slok na ka ting chong blai tungin pendam laki kli ak jingwai aw blai buk pa jingi ba hamneng
Ublay unong bu unong tau unong penem unong suspa ujongi. Ubalong ru unong pentengan bat unong pensyai bor. Hagani kapor atrai ni aingu yami. Na kabenta kaplan jong jing penem ya kabamila tumu lupa na kabenta jongi. Namar bamila i yangi hadok kata-kata. Ublay bokraw jing bakan re jing snei. Do ai bor yangi kum kinong pop pengila ban phai shami. Kamtam ban ngin ngai tang ha Jesus Christ ukhon jomi. Baru kumjo try pengila ban penjanai la ka jong jing em tang shami. Ban syai bor yangi atrai pen klanya ka jingai ka jongi. To ai bor ru yangi bengilong blak pengkre ya ka singi ka bakraw ka jiwan jomi. To ma patrai yagi pop ka jongi to pengkhoi to sai khoi. To thau thuma ya ka jing em ka jongi. Na ba yakini baro ngingu ngidam nya ai ka borom ha ka keteng lomba ka keteng Jesus Christ bor try. Amen.